Kajing sya lek bahe bat sya krong pisa jubor kinong nya trok haki nong krong pisa na south legi kerdap ki badan hasil ter kasurok mau maram lengba kasnong mau lendap ber hadu lat saw kalapan bitar ya kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA bat berngam banle dak beting ya kini ki kerdap haka khat kanai tri urumpang arja arpusaw kinong ilam ka association haka jing ilam kamar uba Peter Marbanyang secretary baruba subor son rang selang working president ringkat ki dkhot bat kinong nya kilapan nong kajing jurep kini ki kerdap bat lap ba artli ki dan hamalendap kawai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat kawai jong ka Hima Melim kat ba artli pat ki dei umber ha ka ba baro artli ki dei jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kabalingo ka long bat don na padang kini ki kerdap ki dei ki ba mi krong pisa tang ha ka pormen met bat don ki ba krong ha ka pormen sngi ru kumju kinong elam kila ong bala dadon kajing sim pisa na gini gitrong dei ban maramat ya kani surak ka bala sniu bat penso asat ya kalai kawan kam tam menta barang sna artat ya kajing ki umyam shu kila dawa na ka KHADC ban pensenge ya kajing krong pisa bean hasilantar kani surak pat kiwei pat kijaka kat ba kim pat la ban penbiang ya ka working plan ini kalian ke Meghalaya Commercial Truck and Driver Association di semua kenyau in bench hangga di surak na maulendep hadu apa lat saw di kani kasurok di kawai ke benta bakal lungkup ke Putlu jong ke east and west jong ke west kumjuru jong ke Sora ne peninsula jong ke Shillong ki mar ba mar di ki yat phanang ni ring ni kali position ni pen mo eating ba yo lesi kan sawan ka jimen saw bagi surok ki bun ki ba ki pasni ha ki benta ti nakaliang jongiru ni eating ba yo kadan ka jimen saw ki trok jongi khamtam ni ki Meghalaya Truck Owners Shenru ki pat khamtam ni ki try kali ki driver kumju ki lapar khat ba kani ka surok kit ki baru kawan ka kaliru athot nang ta hakaya ka yeng jong kiru ka lokawit hagen ni banta tengi kerparu ba ladangi na kaliang jong ka Meghalaya Commercial Truck Association ru ngin panbaha mengi repair mengi ru kam so ya ha biru kata ka banta bangin le kami kaso ja buram mo tengi ikan ni na kaliang ka association jong ni lawan ru ban baik benya gini ki benta ki surok ki ti kadang la ti ka bahaban ki repair no kam kloy bakam numwan ru jimen saw na kaliang ki kali ki bakit mar di ki khamtam kani ka benta ka di putlum jang kani ka benta nam kat pilai nadu bakaja ka di ka jingking dam nung kala shitom ki brio juni sigi bun ki kali ki kit ki mar di nang ni ki ya ki yang khamtam kha sini upiat ni bon jat ki mar di ti na kaliang juni ru ni la kerpat bakan long no ka babahan nang ni sakmat ki benta kani ka kam surok ti pilai la jong ki khmat pilawan hi mata sni di flaring video hi kini don ki gate ba hakatu ka wai ka gate ki don ki ongka fanggar revenue lashim ya katuka copy filai ha kana fila shandor hi mafi na kaliang jun ka press di na haju haliang hi khandiat sa paji sa sikam arkam filai sa wai ka gate kala don betang tu filai katuka gate ka dei ka khrong bean bet filai persya ka khrong bean bali ba ki men sngim dan brio men mit kila syukun kila bon kila lum tu si khrong pisa kani kalong torsori ngi ki brio jong ki members jong ki kat bu wan nang ni ki ong haban siu kata arspa laispa kata ru daga fus ngi raging sha kum ka council ke ikan just council ka dala di ban sim kya kin kini lada ka sim ka revenue kanu ka adikin pan bahai kan ka surok daga tu ka revenue jong ki ladi ban pan bahar surok rei ka tam sim kya ngi na ka liang je association jong ngi kar pat ba nang ni shakmat ba ki members jong ki truck jong kim dei ban siu ya kani ka pisa ha kini ki gate ki toll gate asiliang ki toll gate barok khat ki chala jong ngi kar paru dei ban siu di ngiru ngila ya shong komiti kanu sien chu bat ki banajrong ki CM badan buram kumjuru ki Hadras Council ki laong ba kin sa sna ka working plan hadu manta ka sulong hakarangai bet dingi kar paru ba nang ni sakmat dikim priyo ka members ngi kim dei ban siu ya kani ka bai git ladaki wan krong gonuru nim cha ngi ngila khang bet totally bang him snum alaw bakin krong ni ka bisa git alor tu ki git ila kren hima iru di ka ba jing sha ka jing thmu jongi ba ka ba menta ka sngi ka long ba
kadin baka jeng ut jeng nam jong kit khot halor ka jeng sniu ko ni ka surok ti ngi la don na ka leng jong kinong ilam kala don bangi ong bangin su ngin su repair marumala su the khando the siap o the mau the khando hagi jakak blas sniu palat ti kumbap ngilai wan menta ti nakaliang jong kini ki ba yo kontrak e kini kamru kila tray ti ngi ka long ngakerpat ki paradkhot bekin sha stom ba kani ka surok hi kandap no ha ka jeng tray jong kini kontraktor ti ngirung imdon pisahira ngi de tangka asyon na ingin yo pisah bane repair ka surok Ci kata kadai kawai kamat nginom repair su nomor pa nakaliang kini kontraktor kumangilai kila sedang ban tray Ci kebaar ha bede betu kigit kumba ngilai ya kata ngi up ke district council ba kita kigit jong kani ke district council kidai kibakumno ka jengkelingin haban bu ke district council lengba jong ki press ki media ki lat patai ko kubuar ki bayarap ban penilot ya ke jing shisha tie hilayo ki bakum kinu ita kige aku kidai ki bangi hapsiu lane aku kidai bangi hapsiu shane ka sudai tang gagir rengai ke bami tang menmit Ci halor kini artli kani ka kam ka bangiwan menta kasngi kum ka asyon ka debet kawai na benta ban pek ya ka jeng ut jong ki paradkhot ya ka jeng don kita kigit ke district council bat ka bat usim ke hima melim Ci kum mga ngilalap kamot ba artli ha mo lendap ki bahap put snong jong mo lendap ka don kawai ka git jong usim ke hima melim kawai ke dei jong district council ki bahap ha put snong umber ki don artli ki debi ke gate jong district council ti ngi kentui paradkhot bakat baka district council kampat la banwan ra e ka working plan ka bangi laju up mental alai senam ngi kentu biang lengba jong kani galat thai khubur ba kimdai ban siu pisa lada kidon kita kidai nong luti ngan keren syai ba lada ki sukrong jubor kidai nong luti ti ki bahap kit klik kidai kita ki ba penyang ya kesan buat kita ki ba bu ya kita kesan buat kita kin hap kit klik bangi tingim siu lada kami dak thamaru ngin saya kon nomor ki keren kumno onda kita kinong upgrade ki keren ki ong maram me wanyat nang ni me wanyat nang ni masuhe hatu tong maram dei se do snam la siu te ya ke road tax habau bu trok do dei maram ne dei nunur jaj benreu la siu tipik haba pikrong ka dei benda don ngikwa hi bentep naka benta ka ingi dei ben siu ngingim dai ki breu ki badang pie tiya kani ka surok ngasu ongi ki paradkhot ba kontrak hi unsasna ula sedang sna tingin mla su ban ong bangin le repair mangingim don pisah ki sukrong ki su ai be ada kim ara kim sia don ki bu krong don ki ngi su aga la kim don ngi la lek te kalong ta le ki don breu ti ki la ngat kim don ti la lek ka lek mar kim don breu ti jadi ni lek ada ki don ti pa kata kai ni ka liang kata sudah ni kemang ti ran dengan hap ais tu ti ko di mun ngintip ngin kondong ngintip ti ki ong kala yo bit nang ta ting le su ngai nang ta ti ka dei kan dei ngintip kan ta pi
là đang nghịch tiếp với chính thức xa nghi nghiêm tiếp với chính thức xa nghe làm ai biết đâu